Rai ka jing ruai ka bakhat lai ne ko jing ruai ka bakhat lai ablei bakrau bakla e habaro har bamelale te ki kam jong me ablei kam phla long ka jing ai e mame ko blei tang marwai mi jumap e ki pop chongi tong ni ruai agani ka por paro lang ne khat sung ha bangin ni ruai ta ka jing shit hem ban shakri yu blei Laispa arto khandai, laispa arto khandai, min sem jonga, tuwat shanya, hajing thala, jong perthai,
Kadi ka jing khot yang abat ya pi kum ki khon ki jong ublei. Hagini ki sngi ki badap ki jing ki jing ele ki jing thala ki ba shir kei. Ublei uyai khot ba uyai pen kan mau yang i. Banginam shanya haki ek ki jing thala jong ni ka perthai. Tong ini ruai ya gani jing ruai. Taka jing trang ka jong i ublei haga jing im ka jong i. Amtam haga jing shakri jong i. Hagani ka shteng jong ni ka sngi. Xin cho ngànวันเล่นชาญาปานิธาลาจงเปิดเพลงเป็นโนเป็นโนอินจูแกนโนอุบันเรกันบาsetang kau ikat jingruai yang nyeruai, bat nak khot lang yang ini, kat kibala.
le singila ban yang yang kejaga bang idon bangin ruai kan kejing ruai ke baong kumu kairang batrang ya waom men sem jonga ka terang ya me ngangit barok ni wan namar bagi terang ban syakri ublai hari ni kejan ni tungnya yang langkat ki bala bangin ruai kan kejing ruai hagal air jonga jing ruai kumu kairang batrang ya waom men sem jonga ka terang ya me Sajisin ni penpau jing sngongu yo blai bo elam bat tenenti ngi lengba jong kene no phai sngi kajing sang samla KGP assembly ka bakhat we ngapdiang sngobai phi ki prabangai barok ki bela bandan hakane ka jaka Bani syakri lang yang ni, ya ulai, ban penkrau ya keburam, bat ya keteng ke jong u, lengba kene kapor. I penpau ke jing sngok kemen ke jing don rengkat jong, Reverend CL lalu, bulong murtor jong ke senat mingi, pelaj ya kapor ke bakodor jong i, bandan rengkat bat ni, hakane kanok phais ni, ban sam ya ketin ke jong ulai. Pastor ni pediang ni pi daga kemen bau belai udan ban keren hangi ki kon samla lengba jong pi ni pediang ni bahaya ngasam bela banan rengkat bat pi hakani kasni ba mentah ni pen pauru ki jing sngongu ya ki katu kat ni ki nang mikmat ki bela banan rengkat bat ni hakani kapor
Iba ba lengdo MLA jong Kamairang. Iba balajit senram belong lokal MLA jong gani Kasila. Bat iba Charles Marngar MLA jong Kamahoti. Ni pedang ngepi hakani kapor, hakani kajing Syakri, kajing Manilang jong ni Yaublay. Le fe kajing don rengkat kajong pi, kalau kajing ai men se mengi ikon samla hapo jong ke KGP Assembly. Yo don ki wei pat ki orang ba ki ba ngimla ban yoi lene ban tip ki keteng ki jong pi ngapiang lang pi hakani kapor, hakajing Syakri ke jong ni. Ngakerpat yagi parabangai lada pimla ban syong sigi jaka ki ba pila ban ri tengan lang ba kajing syet kerang jong ni kesni hendai to tip bau blay jong ni wada pedeng kajing syet ula ban le yagi kamba kajing kerku ha kajing em bat ngam kuaru ki bawan ha kajing seng kin mi na kajing seng klampat ayo mat ye kajing kerku tat hadu penwai ye kajing seng kerpa ya baro ngin syong hadu ndawai kajing seng kanang bingin mat in mi nang ni rengkat di jengkerku ke jong blay namang atip ki bawan sini namang ni gidi jaka ki bangila ban ui ke jing internet jong kamariang ki babun ki kwa ban mi koy ban page ki jaka ka bagi temu Henry yai up namar kapor ka kelut hadu ndawai ki jing seng ki ai ki bapitmu na ying kataru pila ban pendap nama kilong hapo kijing kerku bat kijing alam kijong bulai nginya solang ha kijing ruai kaban ruspa life way hadin jong ni kijing ruai ngakerpat ya Reverend P. Ahmad nak mau pelang presbytery bahap ke sinat set ni ini alam ni bopule nak tin jong bulai bat bu ha kijing duai sipai ukres ka kamenta ka dawa utrai ngi baro bantre ulapa kabalang bante kerteng jong u ban pla ha ka perthei badum badap jing thala ka jing ruai ka ban ruspa life way tos ngoba banyang si pai u kriska kamenta ka dawam utrai ngi baro bantre ulapa kabalang bante kerteng jong uban plam ha pertei badum dap jing talam tongin persang ya ki kam ki bakrana kapintam ublay tok ni len ki bakrana uhim si pai u kriska gospel kilen ben benam shaki jan ben rio bana pokin pai no jing suban ai ha prate dap jing kelam dai tang hang jisu jing im kin yo tongin persang ya ki kam ki bakrana ka binta ublay tok mi lentin ya ki kular ki bakrana uhim namar u krispan lang yeng mentam kan bapor kadang dan wan angin buteng tungin ino ka pertei bajing ngobham kijing e baro utrai weng tungin persang ya ki kam ki bak prana ka bintang ublay tok mi lentin ya ki kular ki bakrana uhi haswa bangin sependam lang hau blai ke jinduai tungni syak skor ya kaktin ke jang blai
ka jing ruai sam ka balai pulai ka dekat ka bakat lai ter ka ong kum ne utrai ukmi na beneng uyoi ya ukon ben reu baro naga jaga shong jong ukmi ya baro ki ba shong ha ka khandau mau ken uba thaudur ya ki doknut jong ki baro uba perkhat ya ki kam jong ki baro hakmi ka khmat utrai ka don ha kita ki ba syap tieng ya u ha kita ken ki ba karman ha ka jing isen ai jong u ka sithi ka bening kong Yohanes ka lenong ka bening kong ka dekat ka ban riu ter ka ong kum ne Larangi ong bangi don ka jing slok lambat u bat ngiya ha kata ka jing dum ngilam ler bat ngimle ya ka jing shisha hendrarangi ya ha kata ka jing shai kumba ulong ma u kata ka jing shai ngidon ka jing slok lam perlok hi pakasnam u jisu ukon jong u kapen khot yangi nakapop baro Siti kebaar ke jong Paul, siti nong Korin, ke lang balai, ke dekat kebaar o balai. Ma pi kain pilong kata ke siti jongi, ya ke bala thok haki doknut jongi, ya ke bala itu bat lo pule de ke beriu baro. Ki ba pau senla, ba pilong ke siti ukres, ya ke bala 3 minit dangi, ya ke bala thok om da kasia, henry da mensim ublay ubaim, om haki mau leng kenyap, henry haki do lengkenyap gadok not ken to blai un kerkhu yang i baro la snap shaskor tin ke jong blai tungne pendam hau blai ha ke jintwai ko kpau jongi ubab neng melong blai bokot melong utrai melong usim bat melong mame bat tang mame hi ublai halor baro ngiwan bandem ngiwan ban mani ngiwan ban penan burame me ko trai hakane ko por kum ke jing sang samla ke GP assembly hakane ke jikendu ke jongi ke bakat wei hang ni haka balang maulong ngi aingo me ko trai kan rat nama ki ti ki jong me ki ba me ya lam me beten lenti yangi ngi aingo namar ke jing dekat ka jong me lambat kum ke jing sang samla ke GP assembly barok ko wei Bangila ko try ban long kum ni ko bangilong menta lah pedeng jong ke jing ke jing tenju ba ke jing le ke babun pen ban try me pen long yangi kum ni ko bangilong menta ngiwan ma kata ban aingu ngiwan ban yero ngiwan pen bana ka kerteng ke me ko try bangi tuai ne ma kata ko pa bi ba men yarap dingin ko por habangi don lang ka jaga ka bakentang ya ka bangila lumlang ban mani ban penan buram me ko try melawal lam yang hi nagi balang nagi district nagi presbytery bagi snat repair hapok jong ke KGP assembly bane kenduk langkum ni ko try kendat bangin tei yang dekat duan bane slok langkum ni ko try ban bangin yo ru bane perkhat yaki kam ke jong ke jingesang sama KGP assembly ha ka bangin la ban pentelun leng bang nagi snam ke menang wan ko try ngi aingo bamelelam ya la ka jong Kajing KGP assembly barok mai ko try baling ban ke snam ke belet ngiyo igik ti ke betan bor ke jong me ke ba me kersan ba me lam lema ki kam ki babun ban ngi dai duai ko try ba me lam nang ni sakhamat ling ba ki kam ki babun ke bang di ban tray naga benta ban nyalap ke gospel naga benta ban tei ke long briman briu jungi khon juga balang ba ki wei pat ko try ki betan kam ia ke jing isnai ke jong me ngi duai ma kata ko try kan rat menyerap baling ba ka KGP assembly barok away nginang la ko try banang pen kraw ka buram ka jong me baling baki kam ka bangi tray ling baki project fair ka bangi pentelun ke snam ka manwan kin long ka jingker khu ko try naga banta ka rib ka jaban ri hi barok away ngidwai ko pa ba hi men ker khu yakin ngit kam barok ko try naru chairman jong ka jing sang samla KGP assembly lam ginong kit kam barok bagi dekat jing committee fair ko try habakin salet nang ni kin sa pen tray ki kam ko
bangun ki bagi dai ban pentrai na ka benta ban petun ke kam ke jome to ai bor to yalam ki ko trai kanang bagi la ban yalam ye ke jing sang sang la pro ko wei daga bor daga buram ke jome ko trai ngi ai ngu eme ke ko por mengi don langkum ne ko trai ban mengi don ru iki ngi sementa ke per ke bangin sios ngawon ko por la ka long ling ba ki jing ruai na ki para samla ki ban sepers ngau ki jing ruai iki khubor tingke jome ko trai ngi doai man kerku yang sembenta baro ablay kanang baleng ban ke jingeseng ngina mat sisa ye ke jingker khu ke bangin yosngau lengba ki khubor tingga jongme ngi tuai men kan mau kerpang segi me ko trakan rat I pastor iban seseme ke bental ban keren ban samap dang jongi ke tin ke jome ko trai ngi tuai ablay mamen kup pen kubor dau men sime ko jome kanang ba ke tin ke jome ke bangin yosngau kalong ke bor ngilang barok ki balewan nagi balang ba per bangin mi nang ne om ki beri batli ko trai ringin mi ringkat lambat sikung ki jingker khun ka tin ka jome babingi la ban yat ban le ru ye kamon ka jome trai tong nang yalam ye ka jingat lenti jingim ki khun samlan nang sima ko trai ngiyo I bangin sedan sibon ki jinge ke bangin dem kenduk ko trai ngiyo I bangin sibon ki bangin semat ngin sesyam hak jingat lenti ki jongi bateng teng ko trai hak jinglong breu ki dan sibon ki jing perkhat ki bakan jadok ko trai baga penlong ingi kiteng teng bangin nok mensim habang iyo I ki jing jia ki dadap jia baro ban magatang yem tip katakan lentik bang dia banyat kan lo lentik bakum no trai ngi tuai men yalam ingi kum ki khon samla jung ki jepi assembly bangin yat daga jingat ko trai daga bangin syania bangin boti ye ki lenti ki jongi haka jing yalam ko jme ko trai baga no lenti ka ban men yalam ingi ko trai la kalong yigi bengaban hiar yigi jur la kalong i haban kiu ki tip lagi long i haban jauh mat uteng teng ko trai ban bangi tuai bamen beten lenti yangi barhang ta mingi laban syam ye ka jing tengan ka men sim ko trai leng ba ka jing yalam ka jome yalam ko trai ka bentab dang sak baro ngi IT heme ko trai yen ka jing senglang ka jungi hakan ka por ngi pan ngi duai ka baro ha ka kerteng ka jung trai bon plem jing Jesus Christ amen. Mentang in syakri lang yu blay long ba ki jing ai ki jongi sakakam ki jong. Badan menu ki badan ki jing sngo men sim man ai sakakam ki jong blay le se pila ban wan sini sikmat ne ai ki volunteer ya ka ba ka balang kala pengkere. Ki dan ru ki donation box ki badan hagi lenti ya pila ru ban le hakata kalong ka ka jing snowsi ka bakraw ha ka jing im ka jongi kum ki khon ki jong blay ngilaya sispa propose nem menta man syakri blay ha gini gilum khasi jantia nim sim ladan wat tang iwe jakai baret ha kanu nu benta bangin le ya ki retreat ki jongi ni haban le shawai Ndai aingu yu blay menen nyelarai nai jing sedang ibarat ibatang henriulak nginang sedang ban sina ya ga retreat santa ke bangila kum jing seng samla ki balang kila ban pendan kam hangte hamau lendap ni kermen banang jing sina ibarat inlong ipliak ding ibala ban pelong kasaki na ka benta ka gospel ke jong blay Hakini gilom khasi jantia ki jongi. Mangila ban le kata kadai ka mensim ke jong pi ki prabanget ki badan haka balang. Lengba ki jing ai ki badet ki jong pi. Ngasngau sendai ya ke jing syak ke jong pi ya ke jing syet. Ngamnut ban apil bapin ai khambun ka syong haka mensim ke jong pi ban ai menta. Ngai api ban perkhat bat tiwei pat tikam ki badan syadi maji ni priang dawas ngongu bat ni kermen ru blay unang the ke jing kerku ya ke jing em ke jong pi kat ba ki khon samla ki dang pengkre ban lum ya ki jing aingu ki don kini ki koya ban persngo hangi hakani ka por
Standing choir jong kejing sang samla KGP Sinat Sepni. Standing choir jong kejing sang samla KGP Sinat Minyi. Standing choir jing sang samla Professional Sinat Preng. Bat kejing sang samla Balang Maulong. Kini siam ke bentar ke jong ki iwei hadin iwei pat. Hadin melda ban pelum pelang jing aingu ngakerpat yai Reverend Dr. ICS CMD Banbu hakajing duai yakini kijing ai kakam jong blai. Lenti ba uyay ha Jerusalem Yubala kamala hagdaula siyam Kapom di ka jongno la giliau Panpin pao ka bor play la bin long yau
me
Isi Malkia,
ubah ning utrai je ning utrai je kendo utrai je kemat utrai je kemesim hoi utrai jong kabalang kumne sai sen pat nyemla kana pau yo je sngu ye me batang ye me oble ba me ai hangi ge janmet ke bakmen ke janmet ke bakordor banyo ban mane ye me oble uba im oble basisya Trai dan hne namar bang trang ban yai pen berom ye ka kerteng ke jome oblai oblale isne yingi kum ki khon ke bla sespa jeme melai lam ye jeng lenti ke jengi lemba kis nemba ro ke la leitno hagarukom ke bafla dan namar tang dan hne ke janme ban sekri me oblai bada ke jeng sekri yo ban sementa lemba ke jeng seng samla Jong kasih jante Presiden Assembly ban ai sekakam ke jome oblay mi ke jeng sang samla idon sibun ki projek ke bagade ban train ke we snem se ke we snem ban long ke jeng sekri nagam da ke negeri ke ke jengi hoi ban sekri nagam da ke men sim ke bakodo na bagin yo ban tep ban itu yeme oblay im basisya oblay Kini kijeng ai kibeng wanra sameh lembaga de por. Kilong kiberit na kijeng kerku kibabon sertam. Kimla kerku ere kijeng im kijeng ke bahala kesingi. Namar tang duai bemas ngapa sausne. Ban kerku ban penkentang yaki. Dagak ti kam jablei kijeng kopa. Nang begini kijeng ai kiberit jengi. Pendan kami kinam tak keburam jamah. Kinlong ka kamba ka krau kam ka pala baki kam jong je samla assembly kin ya safrang nagam da ban kan tiu ka buram jama sajrong bat kham sajrong hagi singi baki por ki wadangwan tersiter ya ram kham tam yi ablei ki bla yo man ya ka jing i jama hi kai ngil jo men sim ye me kotrai bangla ban ai lo jong ka to nur same kenapa menyok penan kami ni tang nangam tak keburam berkaketeng kebakut ke jama utrai boblei jengi kumni sa si pangpor in sayo apa ngap apa saskor ia kaktin ke im ke jama kebelong ke jeng sa ke yam sim iwan kenang sekali ke jeng seng ablei nama bangidang dan kam bangidang yai dan kam ban yo sneu ya kaktin jama ban ye besai ke ke jeng jengi ban ye peringkala dur ya ke jeng im jengi nang beri ke jing im ke jing kandalong ke jing im ke bi serdur lembat me utrai jing Jesus nang beri ke jing im jing kandalong sya ke jing kerkunam tak negeri ke bi i ke jing be melebu ingi hagini gelum namar tangar dua he men sofa sosai ban rano yo jing sekri jeme se ke kamera koneng to pensum penslet yo mesim Bat persahan ujung mesin baka wei ke kentin ke ban mino na ke sentur ujung sekri je meh ken long ke kentin ke ban me blai me lepen koi ken ham ike donut ke ni ablai bangla ban pdi ke lag ba kemen ba skopa na bangla ban mino na ke ni sembatia ban lai fai sel ujung ke ye ringkat bagak tin ke je me ablai ke bangda kurjimot ban em kampa nam tak ke kerteng ke ba koi je meh Singeu oblei ni jeng duai ke jeng ni kapor, nabai duai bani panda ke jeng ai, agak jeng try jeng Jesus Christ menta la karta, amen. Hani kapor ni priang snobhari jeng dan dengkat jong iba titos kain MDC jong kesora ke jeng dan ke jong pi kalong ke jeng kermen yang ni kumbi kon samla jong ke KJP Assembly. Ngani tu ipi ya kajing sisya menen kajing shit jong kesingi kalong lai puar dikri. Beliau jubab yang ni mentang tentang arsal. Ngai baru ngila ban syak. Ngai ledi menen kat bangan penyai dorbar menmit ngana mlasu. Mlasu penyai ke jeseng. Maka jur sat nek kajing shit. Nama ledi ngladan lupa kajing stom hakamet. Ngakua babaro kibadan hang ni kim de ban ki na jaka bagi siong ki de ban mat ya ketin ke jong blai ka balong ke jing bam ya kemen si
Ngasih ongi perlok radam dan ulanong pinamyo dekat. Kata kali ke kentin ngamasikan diri aja perlok. Hakan ni keporu ngamdan kentin banyero leni ban ai comments ya baro lightly khamtam iki lightly gisinot. Namar kita gi profesional sudah legit ki bakerpang ban roai. Ngamdan kentin ladang ero igam ini kisep ni ki ong budai mingi ki pedang rukin sekeno kumta nganam ero eno ru namar ngapet habagi ruai ki wei ki pet namar ki kuahi ban yo kata baru briu kuai ke burom kadai kata henrei ke jubak kadai ke jongble ngongi fiu lanong habadon lanong baro fi dei gidkhot ngangade ujong fi baro na kabenta kabalang hapdeng jingbun kam ulun nang kerkhui fi berfinang la ban pen krai keteng jong u lengba ke jingruai ni pen pau ye jing skokemen ba I pastor si alalu I pelat ye kapor ka bakodor ke jong I pastor si alalu ilong I pastor ba don boktam lese hakasnat mingi ke jongi dei tang mai beyo asin manlong murtor pastor lalu idan ha kabalang ha Juai district ke Juai presbytery dei pastor jong kasnat mingi teladan kanu ko benta ka ba ikwa ban penithu ila ban le ya kata kum galat ke jing kre haswa ba pastor in simila ka jong ka benta in ruai ke jing ruai ke sispa life hunyo apa atrai ke jing sawa mentada ka bor ka bakrau banyale ya ketin jome sya ba bre umla banpa ya keleng ding boneng thang ba man bat jingmen to sobha atrayalam jing sawa mentada kabur bakrau banyale yaka tinjong mi syabu briu lakan pa ya keleng ding boneng tangka jong meka labiyang banyalam syakut kaklau long kajing syai long ulo ban itu bamedapa tien bane long hamim kum hakan di angin le. Reverend S.D. Lanong, Iblong Chairman, Jangka Jingseng Samla, KGP Assembly, Gajangi. Kumjuro I Moderator, Jangka KGP Assembly, Reverend G.S. Titan. Kinong Kitkam, Jangka KGP Assembly. Kumjuro Jangki Kon Samla, Hapot Jangka KGP Assembly, Kidikot Ki Delegate. Par Kumjuro Baro Kinong Syakot Sobha, Kinong Sin Syarbi E, Kijangi, Kibadan Kabat Ngi Kapor. Upai lang baru suspa jong utrai. Walela la ban di don rengkat hakani ka nok phaisngi hakani ka jaka. Ngai khublei pi baro na kam tai ladi shimet. Bat ke beng sem ki bon sunram nga hakani ka por. Haka kateng jong utrai baru nang penim jengi u Jesus Christ. Ngai khublei kar pangro ia ka balang maulang. Ka ba le shitam ia ka ban pedeng ia ka de ka jingaseng. Para preng jeng ke jeng kamnya jeng ke jaga, handoi deka men same jaga jeng slur, bada kamen same jaga jeng e, kilala pen penbiang, ya kan ke jeng seng kumagi long mentah. Tingam dan kam syu ban penitu ia ladi, namar bai chairman ke ai bai penitu yang angas kau,
bakalong kabala biang hagane kapor. Di kenang ba nam kta e kapor mal ba kapor kala nang yai. Di kenang kapor tu ngini pendam hau blai hage jing duai. Ko blai ko kpa bi e u blai badap dan bor halo ki e barong. Iwan simit rabi e hagane kana phaisgi habagi dan hagane ka jaka kan rabi e. Ye ka ban sha skor ka tien ka em ka me ko trai. Ngai ngom da mun seba ko jame ola pasiau haga dono janga ku mushikri ubret jame trai. Ban kran jaga jing shisha naga tien ka em ka kentang ka jame trai. Pun suda pentali trai bi e janga. Bege e ge jinong bru janga kin do kin dam. Hana ibo mun seba ko unyo ban yai lai loy ban kran man pasiau haga dono jingi. Ginam lai thai suda kan ran bi e naga daga jaga. Hana ginyo mat ginyo diang ye ka jingkerku. Medan ban kerku yang i uwai pa uwai haga ne kapor. Skau kuna de ka bango jinga ma piki pop jingi. Teng jisungi duai. Amen. Ka benta bangani slok haga ne ka janbit. Kalong naga kitab Psalm. Ka benta ka balai pulai. Ka dekat ka bakhat ar. Ki kintin ki bang suk kata ka jait ben riu. Ka ba utrai ulong ublai jangka. Bal kita ki briu ki ba ula jit balong ke jingyo kinti jongu. Suk kata ka jait ben riu. Ka ba utrai ulong ublai jangka. Yakani ka benta ka bangaya slok hakani ka janbit. Ngala shim nakani ka kitab Psalm. Kabang kitip kum ka Psalm jongka jingero. Ban nges kemba don shibun kinang tho. Yakani ki kitab Psalm. But yakani ka lenong kabalai pulai mshim la tho mano ba tho yaka. Hanai bun kiba perkhat bale se udai usim David. Ubala tho yakani ka lenong kabalai pulai. Ka kitab Psalm hi barok away kadai ka jing pelum pelang. Ye ka jing tho ki berim ki baja. Jong ka judgment riu Israel. Ki jing ruai Hebrew. Ki jing ruai ki bagila pendan kam haka jing shikri yo belai. Lakalong haka jing sanglang. Lani haka jing shikri jing ki yo belai shimet. Oh you David. U Moses. U Asap, u Heman, ki khon jong Korah, u Solomon, but u Ethan, ki jai ke bla pau kerteng, hagane ke kitab Psalm. Ki danru ki mamshim la pen pau ya ke kerteng jeng inong tho. But ki Jewish scholars, ki ai kerteng yikini kum ki Orphan Psalms. Log biet ke jing lai lenti jo ki khon Israel na do ke kitab Exodus hado ke jing ring rau sya Babylon kadang ka por ka kerpang ha ka history jong ki khon Israel hoy ha ki kitab ning kong jong ki chronicle arpulai ka pesan. Haka por jong ka jing sensyal jong usim David. Tekchin jong blay ko ong bat saw hajar kilalong kinong ap jingkang. Bat saw hajar kila ya ro yaw try. Degi jing tem kibang alataw. U David ulong ban ya ro dakita. Hagi ar chronicle ar pukundai kita kabalai po. Hakapon jong ka jing sensyal jong usim Hezagaya. But usim Hezagaya bat ki rangba ki hukum ro iki lebi. Ban ruai ki jing ro how try. De ki ten jong David. Bat ki jong Asap unang yoi. De ki ruai ki jing ro dakata ke kabakamen. Bat ki la dem lagi kle. Bat ki la mani. Kumtagi snuto ba hakapon jeng jing sensyal jeng ini kesim. Kumusem David baru sem Zagaya. Kadon ka jing pendan kam. Ya kan ki kitab Psalm kum ka jing ruai jong ki jait ben riu Israel.
Hagaktin Hebrew. Lai kerteng ye kene ka kot ka Sefer Tehillim. Kabamut ka kot nani ka kitab jong ka jingyero. Hoj haga Septuagint ka translation ye ka Greek. Naga Greek ye ka Old Testament siya ka Greek translation. La ainam yo David haga jing de ba kene ka Psalm. Kini ki jing roi Psalm ki penslur ki dong mani ban ye ro yo trai. Namara to iki haga jing yai lenti ki bagi kon Israel ki experience ki mat. Ya ka jing job. Persya ki dong shon ki jangke. Hang ni ngi i bagane ka tien ka jong blai gong suk kata ka jait ben riu. Ka bau trai ulong ublai jangka. Kani ka tien suk blessed. Kawan ka tien Hebrew kai. Kabala translate yang ka tien jait ben riu. Ngiyong suk kata ka jait ben riu. Hoy la pundan kam yang ka tien jait ben riu. Haga ka tien ka jong blai. Balong suk kata ka jait ben riu. Hoy haga ka tien Greek. Kani ka tien suk blessed. Kawan ka tien Magarius. Bada ka tien Hebrew la pundan kam ka tien Asheri, the good life. Lene Baruch, blessing from God, ka jingkar kuno blay. Suk kata ka jait ben riu. Blessed Magarius, Asheri, the good life. Lene Baruch, ka jingkar kuno blay. Kani ka tien Magarius, panan kam kani ka tien suk. Haka jingikai ka jong Jesus Christ. Halor jong ulong upunan kami kena ketien sok blessed. Kadon kami ketien ke bagi ong Cyprus he Magaria. Cyprus he Magaria. Lani ketien Hebrew Baruch. Habang Cyprus he Magaria kadai ka daulanong jong ka Cyprus. Bada bagi beriu ki don po jeng ne ka daulanong ka donlut na dong syadong. Kim don kam shu ban wat ye ka jing suk syabar jeng ka daulanong Cyprus. Kalong ka jaka ka ba itnat. Ki jing bam jing di ka maryang ka ba itnat. Bada ba ong Cyprus he Magaria kam pilayo lut ike baro hapo jeng ka daulanong. Ka jing suk ka ban hapo jeng ka. But hagaktin Hebrew haba ong ka jing im ka babha lani ka jing kerku ka na utrai. Kare ka jing suk ka bawan na ublay. Ka jing suk ka baw Jesus Christong ya ka jing suk na ay kumbaga pertay ka ay. Ka jing suk ka ba na siya po. Ka jing suk ka ba ublay uay. But hangilong suk kata ka jait ben riu. Hagaktin Hebrew la pendan kami gani kaktin nation la translate sa ka English nation ya kaktin Hebrew koi GOY. Kamot ayu kani kaktin GOY la ni nation. Habla translate sa ka English. Ka jumut kalong kakanhun jeng ki beriu ki bawan na ka jo ka jait ka kinja. Ki ba keren ka jo ka kintien. Kata kalong ka jingmut tenrai jeng ka. Meaning of a group of persons of the same ethnic family who speak the same language. Kata ka jingmut tenrai jeng ka kintien jait ben riu. Hoy mentah ka modern translation dan ikut modern concept kurang perkat mentah habang idon hak jo ka political unit. Ibunan kam Indian nation
Nasi ngila mania pair ka jet ka kenja. Ngila mania pair ka rekam keren, ka rekam culture. Handai hamangi don hapok ka way ka political unit ya ka taro ka day ka rekam slotho jang ka modern term ya ka nakatin nation. Bada ka katin Greek ngiyo ka katin ethnos. But unong roi sam Ukran syapang kata ka jingsuk kabawan naga ubelay. Ka jingsuk kabawan naga jing syapting yo belay. Naga ka jing im kababha kabang ijan syaw belay. Baru ong suk kata ka jait benriu. Ngiyos ngo yagan ikikintin habang alabatay manta. Kaktin nation kajait menriu. Kamut a large body of people united by common, descent, history, culture, language, inhabiting a particular country or territory. Labiit habang isoto kunta suk kata kajait menriu. Kekeren yangi kibera ki jo ki jait menriu. Kiba keren ka jo ka ktin. Kiba dan ka jo ka culture. Kiba syong hagini ki rilom kasi jaintia. Biiye jongi. Suk kata ka jait penriu. Kiba utrai ulang ublay. Ngay nguyo ublay. Nabar ka gospel kabalawan syangi. Haus nem kat praspa sampuai. Lapan yang ya kalau maju ke gospel, hagan ya kari ke bayi kecil. Habal sen ya ke balang, lingba jeng amar bat urujan. Bat kikentai kum kan naban. Kibala pediang yau Jesus Christ. Kum utrai. Bat unang penem. Banding aingo yo belai na basdang ni nega gospel mentali chispa propose nemtam. Kiba bun kiban sen ka bakodor. Kilawan ban ngai. Ban pedang yo Jesus Christ. Kemunang chispa bat unang penem ujangki. Kamut uai suk uta kata jait mendriu ka ba utrai ulong ublai. Kamut ayu kena kaktin utrai ulang ublay. Kibriu kiba pediang. Yau Jesus Christ kemunang penem. Bat ki mamane yau ublay uba embat ublay uba shisha. Unang rai sam uang ada kesam. Dolek kemen hau try kopi ki bahok ka jingiro kalau ka bitin nat ki babai kamu kibriu kila kemen hau try kila shim ya ka hok ka jong blai daga jingat hau Jesus Christ ubalayap ubalasya alo jaka ding pna ya ka ban sius pa yangi nakipap ki jangi Nang ta syusyo unong roi samuang. Kibriu, kibawat yaw try. Kibasyanya hagaktin kajang u. Kata kajait menriu kabaw try ulang ublay. Kilong kibala pedang ya kaktin kajang ublay. Kibawat ya kaktin kajang ublay. Kibale kaya bagaktin kajang ublay ka kot iki. Kaya ka bakitay man le. Taktin jong balay ka ong. Hagan ka sam ka balay pulay ka ka basaw. Namar kaktin utray. Kalong ka baday. Bat iki kam jong ka baro lele. Ha ka jing sisya. Kadakot ka man riyo ko ang kaktin utray. Lataw iki pedang. Lakbiit, kajit menriu ka pelong bau try ulong belai.
kalong kajet menriu kabala pediang ya ka Bible kabalong kaktian kacung oblay kiba puli gini ka Bible kiba pusan ye gini ka Bible kiba ngat ye gini ka Bible ban kiba syania hagaktian kacung oblay lob i utrai ulong oblay kamudro Kibriu, kiba shepting yo blay, but kiba ai ka buram yo blay. Kanuhun nangi, kiba shepting yo blay. Bun sin gi shepting ye kibriu. Bun sin gi kam shepting ye kibriu, haka jika bagin ai gi jing shepting yo blay. Kaktiin jong belai ko angin kitab Sam lai pulai ka bapra. Tu ka kendo barok kan shepting ya utrai. Tu ai kita barok ka basong ka pertai kin sngau trim you. Ke jat penriu ka pelong bau utrai ulang belai kedai ke jat penriu. Ka ba shepting ya utrai. Kiba sngau trim habagi wan hakmat jong belai kibreu kiba shifting yo try but kiba ting buram yo belai hakachim kachungi kajat penriu kiba shifting yo belai kadai kajat penriu kiba wat yo belai mdai biki wat yaladi kiba wat yo belai hari ka sam ka bashipau khatway ka kran ya ka ne ka jingsha utrai ula pendo ya ka jing berkhat jing jai benreu kiba berkhat tang yaladi upenlana ai ya ka jing mut jing kinja benreu kiba lek klat kiba lek lendet yo belai haka jingim ka jangki ka jait menriu ka pelong yo tribe long belai ka de ka jait menriu ka ba snow toro ban ai jingkang hak ma jo belai kum ka jait menriu gidan ka jingkit kle ban ai jingkang yaladi hak mat jong belai. Kejat pendiu ke pelong yo try ulang belai, kirong kiba kentat iki belai thala jangan nega pertai. Kaspa bom hok jangan nega pertai. Kijing sngaba bahar rukam kiba dan nega pertai. Barban yoro ya ka jing sobha juga dekat pertai ban ya pendai jimut ya lede bakan dekat pertai ka ktiin ka jong belai ka crunch mang belai jangan dekat pertai kila pelong belai ya kan dekat pertai kila pelong belai ya kan dekat spa kila pelong belai ya kan jing sobha ke badan dekat pertai bat ka ktiin ka jong belai ki ong ha ki ba belai jangan dekat pertai walaupun mat la no yiki jingbut ki jangki ar korin sau dekat ublay janggani kapra kata ka jait benriu ka basuk ka pelong yo try jung ublay ka dairo ka jait benriu ka ba wat ya ka hok hatukum ka jait menriu kasih penar jengi. Kibing ong ka jait menriu ka ba tip riu tip belai. Inang mat sisyan em ya ka hok haka jing em ka jengi ka ba man kasni. Ngiyo i ya ka jing bom hok ka ba dan haki em lang salang. Gapin kan mau ya u prophet Amos. Uni usyakri jong belai unong itu apa Amos.
Ukren syapang ka jinglong hok. Ukren syapang ka jinglong hok. Bangin yo ya ka jet benriu ka bakot ka bakya. Ka jingpang sangem ka larung ha ka jet benriu ka jongi. Ka jingbom hok ka la sensyar ha kinong ying ka lang sem ha ki emang salang ka bangidan. Prophet Amos ula kren syapang ka jinglong hok. Kabalang ka benta ka bakraw. Mengin yo iki emnang salang ka bakot ka bakya. Umla sya ban pet baki beruspa ki knyat iki baduk. Umla ban sya ban pet baki beruspa ki knyat ben iki baduk. Prophet Amos sakalan ka baar. Kadakar ka ban riu ka ban yau ong. Namar ki di yau bahak namar ka rupa. Bat yau baduk namar sijur ki kulam. Ki bayo roj. Ya ka kli ki baduk. Hapo ka kandau. Kadai kata ka social injustice ka jingbam hak ka badan haka inang salang haka por jong u Amos. Kide yo bahak namar kerupa. Yo baduk namar sijur ki kulam. Ki yo roj ya ka kli jeng ki baduk hapo jeng ka kandau. Bat ka bele kumta ki don ki yeng telang ki don ki yeng liur. Haka por ba shit kan riana syaka jaka bakam pengat. Ki don ki yeng telang ki don ki yeng liur. Amos hakal nang kabalai ka bakhatsan uang. Dengan syok ika yeng syong telang lem bat ka yeng syong liur. Bat ki yeng ki badan de ki binat hati. Kindo. Ki yeng telang, ki yeng layur, jong ki beruspa. Ki knyat ni ki baduk. Ki yeng ki balatai di ki bedat hati. Haka po jong Amos. Ukuran persya kemunang itu apa. Haka tu kapor ya ka jingbam hak. Kabadan haki emnang sanang. Hato kalong kumno yang i. Kum ka jait menriu. Suk kata ka jait menriu. Kabau try ulang ubelai jong ka. Amos ulang kalan ng kabasaw kadakot ka manangkong. Pi ki masi kabasyan. Ki basyong haulom Samaria. Ki bala ben yo baduk. Ki ba knyat yo bakardo. Ki bala ben ki baduk. Bat ki ba knyat ki bakardo. Ka ai ka jingkir kle jingikum ka balang. Hamangi i yikini ki AK baro ki badan saudang haka jingim ga jungi. Pi ki masi ka basyan ki basyang holom Samaria. Ki bala ben yo baduk ki baknyat yo bakardo. Ke kum ka balang kum ka jitnari baro ka way. Hamangi yashikri yo blay haka ka jaka. Na singa laban wan na ki jaka ki bajangay ban syakru yo blay. Hadongi wat sisya ni em nya ka hok. Hadongi wat sisya ni em nya ka jing sisya. Hadongi wan sisya ni em na ka jing kala bamut ban pain show blay. Da ka jing sosi ru blay ban kala bamut ni ki pop ka jingi. Ban em ka jing em ka ba pan sobha ka ba thrang ka ba sliang sisya yo blay. Haka jingim ka jingi. Haka po jong Amos. Haka nang kabasan uang kumni kini kikintien kadakat kaba arpo way arpo sao. Nga isi iben ya kijing kway niyam jampi. Bananam sobha satya ya kijing yaseng bakar pang jampi. Sisyaken lapi aingo hanga ya kajing aingo thang. Bat kajing aingo bam jengpi nganam pediang yaki. Lamni nganam nyo ya kajing aingo penyesok.
tongin yet yala di kan ka jenwet nga shepting bo blay wa nga isi ya ka jing seng nga pidan menta nga iben ya ka jing khwainiam ka jing slok ka jing pirwai pero nga klem ka jing kalabamut namar happy don ka jing bam hok don happy ka jing arsap don ka jing nyat ben ya ka bedok nga isi nga iben ya ka jing khwainiam jing pi bat nganam soba setia ye ka jing seng bakar pang jeng pi haba nga puli ye ka ni ka bentan ka ting ka jong blai nga so shepting sisha do kata-kata yo nga try nga laban ruai choir try nga laban yang manjalap ka gospel ka jame nga laban ye roh ban ruai ban be jing seng na ka jika ba jingai ban sya jing seng try nga shepting yo mem snoba ye ka jing ka jonga mem snoba ye ka jing khwainiam ye ka jing ruai ye ka jing ro jonga ye me lamda ka kalab mo shisha ban shakri me ka hak ka jing khoi bat ka jing shisha nge isi iben ye ka jing khwainiam jongpi ngalam soba setia ye ka jing seng bakar pang jongpi shisha ken tapi ai ngo hanga ye ka jing ai ngo thang bat ka jing ai ngo bam jongpi gan am pediang iki ngan am pediang iki ngan am nyo iki yo ngelek thai suda na ka jing seng bo blai siam na pediang ye ka jing im ga jing ba jongpi kalau enggak bor ke bagi dan kaman yit yalari basuk kata ka jait benriu ke bau try unang mulai kada ka jait benriu ke bawan ya ka hok berkanjing shisha ke jait benriu ke bawat ya ka hok berkanjing shisha nganam nyu ya ka jing aingo penyesuk jangpi diki jing ribas ngai jangpi topan kan ria no nanga ya ka jing sawa ka jing ruai jangme nganam snap ye jing kan od ga bela jang me nei tu ai ba ka jing bishar kan tot kum ki bat ka hok kum ka wa ka ba shlei ka dei ka ba prophet Amos utrang ye ka hok ka ba tot kum ka wa ka ba shlei ka dan ka jimam hok social injustice hagi amlang sa lang ka bangidan ka ei ka jing ki kle jingi kum ka balang hari kisi jenti abe iye jongi hapo jong ka assembly ka jongi ya ka spa jong ka jai penriu la pelung pelang tang ka ti jong ki bakatu kat ni upalang ubabun udon hapreng ka jingduk kenyang syak nyot ben ong u amas hiyo raj yo bedok ka jait penriu ka pelong yo try ulong ublay juga ka dai ka jait penriu ka bawat ya ka hok ka kita probab kalau nang ka bakat saw ka ka balai pundai ka ong ka hok ka pen kentiu ya ka jait penriu handrai ka pop kalau ka jing le ran ya ka no ka jait penriu kahak kapan kentiu ya ka jait penriu handre ka pop kalau ka jing le ran ya ka no ka jait penriu hatu gem long ka jing le ran ka jait penriu changi kam long ka jing le ran sigi wei pat la ka hok kam dan namar ba ka hok kapan kentiu Lalu ki kuah baga jait menriu jing ikan kiu. Ai baga hokan sensyar. Haka jing im ka jang shimet. Haka jing im jingi haki sem ka balang. Namar baga pop kolong ka jing le ran. Ya kano ka jait menriu. Kita probab kolong ka arpa kundai kadukot ka baar. Habayo bahok lanang penbun. Kibriu kishat kemen. Habayo bahok lanang penbun kibriu kishat kemen. Handrei habau baman usensyar. Habau baman usensyar. Kibriu kiot. Idam kam.
Ya kata ka jet ben rio. Ka bau try long belai. Ka jet ben rio ka bawat. Ya try ka hok baga jing shisha. Suk kata ka jet ben rio ka bau try ulong belai. Kadai ka jet ben rio ka ba shania dang hau belai. Bun ngisiannya aki ki jauh nak pertai. Ngisiannya kiri jauh nak pertai, kisiannya agak jengklan jauh ki tiar thmang ki jengki. Unang roi sam wong kumnui sipang ka jet bendu ka basiannya hau belai. Don ki basiannya haki kali Kiwai padru haki kulai, hanrei ngan yatho, jaka kerteng utrai ublai jangi. Haka taka por jang unang roi sam, kisyania haki kali yapam, kisyania haki kulai. Baru unang roi sam uang ngan syania haka kerteng utrai, ngan yatho ngan itu, tangi jaka kerteng jang utrai ngan yatho ya kata. Unang rai sam haka sam ka balai pulai karakat bakan riu khat nyau ong amdan usim ubalai im daga jingbun upai japam urat ba nyok lai daga bajur ka jingklan ukulai ulang bathala manlong ka jingeda lemni unam pelai ya unu nuro daga borba jangu amdan usim ubalai im daga jingbun upai japam ong nong raisa. Amdan usim ubalaj im daga jingbun upai japam. Kulai ulong bathala manlong ka jingeda. Kajek penriu ka babo ya ka jing syane hau belai. Udai cang mu ubala penyerap ubala penyeda yangi. Nasibun ki ay ngay ngu yu belai namar ka jingya dan rekat ka jung belai teng hagi ni kisi ngisiania haga jing klan jong ki bor sipai ki military strength ngisiania haga jing start science berka technology ngisiania haga jing start handai ka nungut kum ka jait men rio ki basiania hau belai. Kaktin in God we trust. Hau belai ngisiania. Kadai ka official motto jong ka United States. Ye ka bala adopt the US Congress hagas nem ka kandai spa san pe rio. In God we trust. Ka National Prayer Breakfast. Kadai ka way ni ki event ka ba le apo America apo Washington District of Columbia DC. La le ka haka ski jang ka Thursday jong ba February. Punong seng ka ni ka National Prayer Breakfast ude Abraham Varede. Kadon ka jing seng duai jong ki businessman ki civic leaders kinong elam apo Seattle hagasam ka kandai spalai po. Kibala pelum pelang ban pelong ka jingduai. Ban bagi sengau tu ba klemu blai kinam la balai ai ruam. Kini ki prayer businessman ki civil leaders ki la pelong ka ni ka prayer groups ban pelong ka jingduai. Bau blai unyerap ya ka judgment real. Ka jongki ki basiania hau belai. Baragas nem ka kandai spa san pulai. U President Dwight D. Eisenhower u badai u President u balai pusau jong Amerika. U attend u syakot hagan National Prayer Breakfast. La jukadro yo Dr. Billy Graham.
But ki American president ki shakhat hagan ka national prayer breakfast. Mà bagi snowden kam yo blai kum ka jai penriu ka shene hau blai. Kum ka jai penriu ka ba hok. Ki ba dan kam yo blai. Hatu kum ka jai penriu bi e changi. Ka jai penriu ka ba rit pa ka changi. Hatu ngi bo ni em yo blai nang kong. Hakajing em kajing ikamaman kasngi. Ki jait menriu Israel. Kalau nggak jait menriu, hapring kajing telat, hapring kajing duna. Kibo kajing siania. Man kapor hau blai. Kibo kajing siania hau blai, ya kajing em kajing ki ikamaman kasngi. Ki snow dan kam yo blai, hakajing em kajing ki. Nga sultanat ya kan ka tin ka joblay bakum ka jait penriu Israel ka jait penriu ka bala jit karpang joblay kadang ka jing sulto ka bakan jaman sim ban wat ya ka hok bat ka jing shisha ban shifting joblay ha ka jim ka jangki ha ka ni kitab Exodus kalau nang ka bakat pra ka dekat ka ba arpaway Ru putet menjit na utang pait ba baro iki briu ki banang ki basian. Ki ba shifting yo blai. Iki briu kan. Ki ba hok ki bi si ye ka jing lalat. Min thung ru kum kini halo jangki bakin long ki nong sinchar. Ni dan kam kum ka jait ben riu. Iki briu ki ba shifting yo blai. Ki briu ki ba isi ye ka jing lalat. Kibriu ke bala wan ya ka hok bakum ka jait penriu ka ba shifting yo blai ka jait penriu ka ba try ulong ublai ujangka ha kitab Deuteronomy kalau nang manangkong kerkar ka ba khatlai tu jit pi kibriu ke ba start bat ke ba shampang bat ke ba danam hapdeng ki jait jangpi bangan pelong yaki kinong sinshar halo jangpi Ki kon Israel ada kapor manhandai. Kidan kami kibriu ke start, kidan kami kibriu ke shampang, kidan kami kibriu ke eat, ke shifting yang utrai ban yalam ki kum ke jait ben reo. Kum ke jait ben reo. Ke bau utrai ulong blai. Ini ban wat ya ke hok, ini ban wat ya ke jinsha. Ini ban shifting yo blai ha ke jing im ke jingi. Uwe niki French historians unang to history jangka French ubakerteng Alexis but une French historians Alexis hagastem kat praspa lai peu ula poisha America kadau ba une French historians uwan ban poisha America hagato kapor kalong man wat ya kajing kraw jangkari America Kei ka bor ka bare. Ka ba pelong ya ka jing krang ujang ka negari. Ulalaj siki rot duriau ki khajan. Ulalaj siki to ki prairie ki jaka rak ki jaka riang ki jangki. Ulalaj siki industries ki jangki ha ka por. Bat khado ulaj Shiki balang kepada napo Amerika. But unu French historians uang perkat baga jingkrau jeng Amerika. Nganang perkat kedai ki kat jahat ki bak krau ki jengka. Nganang mut baga kedai ki tu ki jeka rep ki jeka riang ki jengka. Nganang mut kedai ki tu ki industries ki karkhana ki bak krau jeng Amerika ki bak pelong ki bak krau. Penban ngalap baga jingkrau jeng Amerika. Kedai ublai. Hakato kapon ki briu ki shifting yo blai ulap bahapo ying mani ki don ki briu ki badam man duai banwat ya ka khmat ka jong blai but une French historian ong
ka klimat ka Amerika ka sengeno ban shifting yo blay kan sengero ban long keri ka bakrao ong une Alexis u French historian if America ceases to be good America will cease to be great klimat bakan dono ika jinglong babha juga ka jing shifting juga yo blay kan dono bar kata ka jinglong krao juga ro kan dono uang papleng bagalalap baga jingkrau juga Amerika hatu ka snem ka perspalai po kedai ki breu ha ka balang ki ba shifting yo try ki breu ki ba shene atang ho try ki breu ka bedem khosiu banduai kitab probeb ar pukundai gerhot ka ba ar ong habai ki ba hok lenang benbon ki breu ki shat kemen Handrai habau beman usun syar kibriu ki od. Ka hok ka pen kentiu ka jait ben riu ang kitab probem. Handrai ka pop kolong ka jing let rang ye ka jait ben riu. Namar ka dau ka tin ka jong blai ka ong hagi ar chronicle kalau nang ka ban nyau ka ka sao. Lada ki briu jonga ye ka khot ka kerteng jonga. Kin pai ne kalan tiba manjaki. Kin penrit ialah day kin duai, par kin wat ika khamat jaki. Kum tangan sngau da meneng ya ka jing duai jaki. Bat ngan pen khia ya kari ka jangki. Ka jait men riu jingi ka dan kam ya ka jing pen khia na ka jing pang pop. Ka ba sinshar ha ka jing him ka jang ba jangpi. Ilan kam ya ka jing pen khia la ngi duai ngi penrit ikat karpat yo blai. U blai un sngau ika jing duai jingi. Un maap iki pop ke jengi bat un penkia ye ka ri ke jengi un ong rai sam ong suk kata ka jait ben reo ka bau try u blai ulong blai juga ka jing dawai kalong bau blai un isnai gum ka jait ben reo bau try u blai Jehovah ulong shisha u blai ba hok ba khoi ba shisha Uwal penem aingi na baka snam ko jong khon jong mu Jesus Christ. Un pelongi kum ka jep en riu ka bawat ya ka hok kum ong prophet Amos. Ka pelong roingi kum ka jep en riu. Ka basyania tang hau belai. Ai bin pelong yu belai. Kum ka jep en riu bau try ulong belai. Ka jep en riu kabawat ya ka hak ban ka jing sisya ka jait men riu ka bada ka jing kala ka bungod mingin bo ya ka jing sianya ka jing kermen ya ka jait men riu kalong hanga hapi kum ki kristan ka jing kermen ya ka jait men riu kalong hanga hapi kum ki kristan dan ingin kala bumod ngin dem mangin duai u blai un pen khia ikari un map ingi bot nyerap ya ban pelongi kum ke jait ben reu shisha ka bau try ulong blai jengka the Bible ong blessed be the nation whose God is the Lord long bala kerku ya kata ka jait ben reu ka bau try ulong blai jengka I begin mi na ka jeka mengin pelong shisha ya try ulong blai nama ublai un kerku yangi suggestion kum kari ba ka jait ben reu kum ka balang ro ka badan ka chiki kle nam ta ka ri pa ka chai men u blayon kur kun yarap ngi na kam da ka boronjo amen Kublai shibon pastor ya ka kubor ka ba people snow hangi hakane ka por ka jait ben reu khasi penar ka de ka jait ben reu tip blai Kejat ben reu ke bating mat siap ting ya ulai. Ngakermen bagi kenten kibai pastor ipen sngo kanong kabor bangin mi nang ni. Kibre kiba mat bat basyam ya kejing syam sem ko temai. Kanang bangin long sisya kejat ben reu tip blai. Hakane kari be jongi. Hakane kapor ngin yo ya kejing pemena. Ngakerpat igi prabangek bagi nom ki Stang jing pemena kanang bapinyo amat ya ka jing kerku penuai. Lo ka jing sang. Kene kalong
Kejing pen banana galiang jong kejing sing samla kejpi assembly. Naga benta kejing bit jing biang jong baro lang lapan bait. Bagajing sing kabak khadu akan kejan mit. Kan long no hagapor nriwaji nadu kapor san siteng hadu nriwaji. Ngin yo ya kejing ruai pen ram mensem hagajing alam jong ki student jong Thomas Jones School of Mission. Banyalam ya kejing seng da chairman jengi Reverend SD Lenong. In yo ya kejing pule wat duai na master milestone lamre. In lum ya kejing aingo bat kat badang lum ya kejing aingo in ro ya ke choir. Nagi student jong Thomas Jones School of Mission bat na kejing seng samla balang soyong. Hagani kejing seng in yo ye ke subject jong kejing seng samla kejpi assembly ke baka subject kalong to pendan buram yo kris kumutrai ye ke bala pensyong nong rem na ka city ka ban kong petros kala nong ka balai ka dekat ka bakat san ye ke bala shania hai Reverend Isi Susyang ban kren ye ke subject in yoru ye ke jingkren ai kublai keliang na keliang jong jing seng samla ke jepi assembly do chairman ban na keliang jong ke balang na Reverend ke jitem bat ban penbut de ke jing ruai ai kublai na ke balang hadin ngin siyo ye ke jing pen bana bat ke jing penwai ki parabangai biin ngin siyo when you can do pat hakawai pat kajing sing assembly kaban selong hakajing sing samla kijipi sunat mingi hagasnam arhajar arpun reu but ye ka balang ye ka presbytery ngin senang pentip hadin Kejing pemenang ke balang. Kum kebalang ngipen pau ya kejing sengungu ya baro ki invitis ya kebangi kum kebalang hilakot ya kejing pedang sengobha kejongki banyedoran kat lem batni hakan kejing seng namar kata kum kebalang ngidwai bau belain kerku buat unyalam ya kejeng syekri kejong pi kewapi pilai nak bentang jong jaj ben reu jongi bat ya kejelahi baro kawe kejeng seng kebakat du kan long hakan keju ka jaka kum kabalang ngidon ya keban kerpa nak bentang jong pi upai lang ubel sispa jong ublai bahadin balawai kani kejing seng ngi dekarpan yepi ya kebapi pinam penki ya laki jong kikali kijong pi siteng kenta shua hadin balawai kani kejing seng namar ya kebamangi nginyo ya keban ailat shua ya upai lang bersispa jong blai ubadai ya keban yai ya kejeng yat nanti kajong king kenang ba kanam long kejeng pentot bat keba ngikum kabalang ru ngila ya keban penyak nanti ya baro kejeng rekam nak banta jong pi kum kabalang ngidon ru ya keban kerpan ya pi ki parabang bi ki jong ni tiba dang yai yasa Rengkat lem bat ni ka jeng seng ka babot bat ka bakat do ya ka bapi pin le rong syakiyeng jong ki parbangi bi ke jongi ki badon hapo jong kan ni kisnong ya ka bapi pin yo
ya ki jinon kam jong kamet ke jong pi nomor kata kum kabalang ida kerpat ye pi ba pin nomrong tang hakawai ke yeng Henry yak ba pi pin rong habaro kiram peyeng Kristan ke jongi kenang ba kiram peyeng Kristan ke jongi kula pen krek kerpang de benta ke jong pi kiru ken yok ma de ke jengger khu lengba ke jeng lek rong ke jong pi nak benta jong ki volunteer bat ki yusha ngis ngau bha ban kerpa ye pi ru kumjo ya kwa pi pin lek rong ha ki ju ki yeng ki ba mangi ngilapan ban nak benta ke jeng don kam ke jong pi kumjo ru nak benta ki kwaya bat ki samla ki bla ai ki jing ruai pen hem men sim ba pin lek rong ha ki ju ki yeng ki ba pi plek rong men ne nak benta jong ke jing don kam jong kamet ka jong pi bat nak benta ki samla ki ban sa ai ki jing ruai pen hem men sim bat ki koya ki jing seng ke babut ngelapen bet nak benta jong pi kum ne nak benta ki jing seng samla balang so yong ngelapen bet ha ke yeng jong i master SS club nak benta ki jing seng samla balang moreng ngelapen bet ha ke yeng i master H lalu bat nak benta ki student jong Thomas Jones School of Mission ngelapen bet ha ke yeng jong i master AH lalu kumta kum kabalang i kerpat ipi ba pin up sipor ha ke jaka ke jong pi khanang ba ki trayeng ken yo ya ka banyalam ipi syaki yeng ki jong ki Reverend Sherman kadon kawai katari bat ushabi kaba ki parabun bi ke jongi kala kompanham tiknang ya ka pi phila ya ka ban rong pat ka yeng ke jong pi ngis ngau bha ban karpat ipi ba pinwan ban kendu yanga ban syem ya uni ushabi bat ya katari ka jong pi bat kan long ru ka jing pensok na banta jongi kum kabalang Reverend Sherman kini kilong jing petem na kalyang jongi kum kabalang ngai baro philas ngap ha ya ke jingpen mana ni kemilenti babaro pin up ya ke jingseng kumbala kerpat da kabalang Henry hidon hi ke ban lek pai nagaliang jonga kum chairman kum pimi nagi yeng ki sem jong phi da ka jingkemen ke jingsuk ngap ha e phi rang ni naga jing sekri jong yoblai da ka jingkemen bat ke jingsuk ngatep babun ki jaka ba pin senge kanong station ni pi namar ba kade ki jaka ba itnat ka ba blai ula aingi ya kane kilom Henry kum ki banget ya da sumar kanang ba ilaban poisuk biang syaki yeng ki sem ki jongi blai un kur kulangi leng ba jongane ki jing syakri ki jing mane ki jongi ni dokumen sibun nado bersedang jong kejing seng hadu menta lese ketika sin kuning kong ba murtor jong ka assembly ula ben dan rengkat bat ni kum gisamla kependap ini dekat jing kemen ke bakrau man yo i bai murtor dan rengkat bat ni lese kan long kejing ai men se mingi ki kon samla jong ke KJP assembly in penuai kejing syakri jong yo blai daga jingruai ban ruspa lifestyle hadin jong ni ke jingruai nga kerpat yo murtor ban pelat ini daga jingkurku ba ke jing isnai jong blai na ni ke jing syakri ba ke jing mani jong atrai pelat daga bakurku ai ke jing sukru ai ke jing suk haporu na ka mana gospel jome angan bam daga bangu ke jingruai ka ban ruspa lifestyle kajing ruai ka bandres pa lifestyle Rai pelanda ka bakruku ai ka jing su haporu nakamana gospel jongmin angin banda ka bangu tu
Kado nu jangi daka jing sngopan naneng dingin yaro ya mejunom baki angel neng kuneng tungin riwai tungin yaro ya ukupan badukun ya umen sim rujunom haleluya amen. Tongin yawai. Ngipan pau jesongo ima turai boblei. Nama beladan kat ngi wei pe wei. Mengi don ko turai hene ke Lampung. Nangam ta ban ruai ban yoro. Ban sngap ke ktin ko jema. Kam ta me ko turai ban sngap ko khobor ke ktin. Yagamal pun sngo la mau syakri jema. Turai bi kumne pun wai no yagane ke jing syakri jangi syapor. Isteman ko khuingi wei pe wei atrai. Bangin mi nang ni ki bre bel pendap daman se mal ka ktin ko jema. Bangin wai ko tanai ker khuru ya ka jinge sing samla ka jipi assembly. Bagadang yai chaprang ha ki ki jing syakri. Ban penya ya ka kam ba ka jing syakri ya ka kam jema he ki por baro. Bar wai no jene ka por ta ai ba ka jing ai ke dau ju su su trai. Ka jing ki jang ble bo pa le mach lo daman se ma khoi. Tong ki lai ki bor huai ble. Udon ran kat le ngi wei pi wei. But kini lai hawai ru ndar kat lambat ki ba syakri ma ke betana keleng slak porthai na do mata chiri ki bam jokot amen.